Kuble pi baro ngi pedang snobhaya pi chga thup kubor menta ga janmit shwaban phai shikimat ki bakongsan ngi pe chwai ki mat ki bakongsan Rakhe Gari ka Armed Forces Veterans Day menta ga singi ong menteri kitnat kam yadari Rajnath Singh bakaroi ka par ka wan namar baki thai khaput kilong ki basngai Lapenlong yak induction ceremony jong ka Megha Sakti Women Commando Warriors ka SF10 Hamauyong Parade Ground. Bu mau nong rim EMLA Macmillan Bersat ban kentiu kerdan yak nong kenjang sub center syaka PhD. Ban lapenlong yak kalian yam Makar Sankranti mentakasni ki khubor ki babnya Kari ka rakhe ka Armed Forces Veterans Day hagasian bahinyo mentagasngi u Chief of Defence Staff u Lieutenant General Anil Chauhan bat laingot ki he sipai kiralet banbu sentiu ha umot teinam ye ki sipai bayap hatma ni u National War Memorial ha New Delhi la rakhe ka Armed Forces Veterans Day ha ki khindaitli ki jaka hakari umentri kitnat ki kam yadari Rajnath Singh uong bakaroi ka par kelasdang ban yai bet namar baki than khapot kilong ki basngan Using ula ajing ya ro bauang bahakanu nu ko por ka ri ka donkam ki riuslur ka Uttarakhand ki lapan ka mensim baslur ban yadai ka jingatli ka jinglong hok barka bor jong ka ri using ula kren bahakani ka jingalang bah new jong ka Armed Forces Veterans Day ha Dehradun ula ong bakadan katnat ka ba kala pekker pang na ka benta ka bha kamiat jong ki sipai bala shong thait ka ri Megha Sakti ka balong ka limpong ban penrung yaki pulit kan thei bala pendep yaka jing sha hikai jong ka Commando Warriors jong ka SF10 induction ceremony of Megha Sakti Women Commando Warriors of SF10 la penlong menta kasngi Hamadan Mauyong Parade Ground Umentri rangba ka jila Meghalaya ukonrat ki sangma ulaishim benta kum kongsan ringkat umentri ketnat ki kampo yeng ka sarkar jila iba lakmen rimboy kum isimbut kongsan baladan langru u Chief Secretary iba DP walang u DGP LR Bishnoi bat kiwe Habakran ha jingalang umentri ketnat ki kampo yeng ulaong baki pulit ka Meghalaya kila kiu ha kurkom trekam jongki ha kini ki sanpho snem bada ka jing peni jongki ka jing IT lut shaka kam bat ka jing la ban yale persha yakinu kinu ki jing e baka jela ka yakendo travel a long journey for the last 50 years and we have seen the commitment of the Meghalaya police. We have seen that they have shown the ability to deal with any situation arise in the state of Meghalaya. They have shown not only the state of Meghalaya, wherever the country with them, they have shown that the capability and ability. Chairman ka Meghalaya State Law Commission ubalong ru MLA ka Nongstoin u Macmillan Bersat hinin ka sngi ulabu mau nong rim na ka bentaban kentiu kerdan no ka nong kenjang sub center syaka Primary Health Center PHC ha ka jingalang balapen long haplau jong ka nong kenjang sub center Nalaru kongsan lawan baneshim benta ha kini ka jingalang de ki doktor barki nong tre jong ka DMHO isoda shnong ki nong shong shnong jong ka lailing do bar kiwe Haba ay jing kren hega jingalang kumukong san ima ba Macmillan Bersat ilaong bakani ka jing angnot ka bala slem bha jong ki pat nyong shong shnong ka lailing do kala urlong menta ka sngi namar ba ka sarkar kala dep ban ay ka jing menjur ban kentiu kerdan ya ka sub center syaka PHC Ula yathuru balamang tingka hadu khandai klur nyu pupra lak tingka na ka benta ban kentiu ya ka sub center syaka PHC bat an pendep ya ka kam hakapor balabu kata hapo shipho banai junior specialist jongkar kap khau bat kap don kam tam ka digwei ke bi ka ktin wei bangi la ban wei ngi jing e la ngi don ka jing nang ka jing start ka jing tip ka jing sampang yong knowledge solution bat ka wei pat ka ban benrap ya ka ngi don kam ka power solution i don kam ya ka bo ban manu ban pun kup ya ka bo de pi pat ba menta ka sngi ka ba ka lailing do ngin chat kemen na ka daw bangila yo ka primary health center ngalabudin la palat sistem yang dikakam ngatip manuver report ban ong ba kanong kenjang sub center kam long visible ban ai primary health center ka national movement jong ka all
pension scheme mentaga sngi la penlong ya kajingalang bandingkong jong ka all Meghalaya new pension scheme subscribers meet hashlong ban kerpang ya ka sarkar jilla ban pentre kam noi ek NPS habakren shikilat pathai khubor national media secretary jong ka national movement old pension scheme Umanjit Singh Patel ulaong baya ke NPS la pentre kam hakasnem 8,000 saw na kabenta baro akinong tre jong ka sarkar pedeng bar suki ke jilla ru klas dang ban pentre kam ya kene ka rukam tre kam ulaong ru ba kene ka scheme kam ay ka jing pentikna ya ka jing yo ba ka jing shngan ha ka yo ka kot ha ka por ba ka jing long temen ula kerpat yung menteri rang ba jong ka Meghalaya ban sngap ya ka sur jong kinong tre ka jilla bar ban penne biang ya ka rukam ay bam temen ka barim. I'm here today for Meghalaya NPS employees awareness against NPS because NPS is not a justified scheme for employees. It doesn't provide any type of guarantee of social income, old age security. So that we are here to say to demand the old pension scheme benefits from central from Meghalaya government to provide these more than 20,000 people who's working under NPS in Meghalaya state. Ka National Bank for Agriculture and Rural Development klabu yo ka mangtingka ka bakot hadu 8,000 news pa prapo pra point lai ar klotingka na kabenta ka Meghalaya hapo ka mangtingka ka snem 8,000 arpulai arpusaw hapo jo ka state credit seminar bala penlong da ka National Bank for Agriculture and Rural Development hashlong u chief secretary ka sarkar Meghalaya UDP walang hening gasngi ula pelat ya ka state focus paper na kabenta usnem 8,000 arpulai arpusaw bala pen create da ka nabart ha kalimpong jingalang jo ka state credit seminar ya ka bala penlong ha kanong ba ha kalimpong jingalang walang ula kentu ya kinong tre bank bar kinong tre sarkar pakidei ban bu hakmat ya kikam ki bayadei bagi jingtei ha ki than nong kendong ban pen bhabiang ya kitelong ban pen khuat ya ka ban kentiu ka yo ka kot ban pen suk ya ka jing tre kam jong ki bank bar kum tak ter ula kentu badan kam bandan ka jinga tre lang jong baro ki bedan benta ban kentiu ya ka bha kamiat ki than nong kendong ka Meghalaya. I'm happy to see that the state focus paper has a resource envelope of 2,788 crores. It is a big figure. It is a humongous amount that we are talking about, and I'm sure that it is the role and responsibility of all the financial institutions, especially, who will be linked towards giving the credit to the farming community who need them the most. If they work hard, if they strive hard in the coming year, then we can see a difference to the local community. Kajing rakhi ya ka Makar Sankranti la penlong hakaleng ki benta jong kari menta kasngi ya kani kajing li niam la rakhi ban penan burom ya uble surya la tip ya ka Makar Sankranti ka utarian ka bamut kasngi ka baya chapang chate da kajing wan jong ka utarian kajing kriat ru kasdang banduna suki ya kani kalian niam la jutip de ki kerteng ba pher ha kaleng ki benta jong kari la rakhi ya kani kasngi kum ka pongal ha Karnataka Lohri ha Punjab bat utarian Maghi bat khichri hakikat tu kat ni ki benta jong kari mentapat ngin pet ekajing longjing man kasin beneng hashlong kajing shet kalong khat sun point iwe degree celsius bat kajing kreat kalong sun point rio degree celsius kajing sngem ka hau kalong hnyo phunyo na kishis pa man step bat hnyo phunyo na kishis pa janmet kasin beneng kan rang bat terkhong Hashwa bangin penkut no ngi penkan mau ya pi bai kani ko khubor na lor ko ba pi ke television phila ru ban pe live ha ka YouTube channel jong ka DD News Shillong na ka banta ki khubor ba mala kasni phila ru ban pe ko khubor jong ka DD News Shillong ha ka Instagram Facebook ba Twitter Shwa ban poi shi ka bakut jong thup khubor ngi ni pe byang sai shi sen ki mat ba kong san Rakhe kari ka Armed Forces Veterans Day menta kasni Ong Menteri Ketenat Kam Yadari Rajnath Singh bakaroi kapar kawan namar bagi thain khaput kilong ki basngai Lapenlong ya ke induction ceremony jangka Megha Sakti Women Commando Warriors ke SF10 Hamau Yong Parade Ground Bu Maunong Rim MLA Macmillan Bersat
ban kan tiu kerdan ya kan nong kenjang sub center syaka PAC ban la penlong ya kali niam makar sankranti mentakasngi ti perlo katung ila poi syaka bakut jang kathup kubor jangi mentaka janmiet hadu mengide syambiang bat pila syai kasngi kuble pi barwa